Kanigiri ko All India Radio Shillong ka khubor ban pulidi ka sanli jana kimat bakong san jong ka khubor. Penpahaw Menteri Rang Badu Kari India Narendra Modi ya ka jing so kundet ba ka jing so si halo ka jing du ki jing embryo ha New Zealand ha ka jing thombor ki le no. Ka thong ko bakong san jong ki election commission ka long ban penlong bat penya ya ki kam election ha kari ha ka kom ko ba khoj bat ka balat lut ong chief election commissioner Sunil Arora. But ka National Commission for Women kala penlong ya ka seminar halor ka phang ka jingpen ko bor ya ki kinthai leng ba ka jing seng ya ki kam ki jam ha Shillong nin besngi ki khubor ki babnya Menteri Rang Badu Kari India Narendra Modi ulapen pau ka jing so kundet bat ka jing so si ka bakraw halor ka jing du no bun ki jing embryo ha ka jing thon bor ka basir khai jing ki le no ha ki jaka mani blay ha Christchurch New Zealand nin gesngi ha ka siti bola pha sha ka Menteri Rang Badu jong ka New Zealand ka Jacinda Ardern Modi ula banjur halor ka jing pendam jur jong Kari India yaki kam le no leng ba ki kam pentrim ki paper ha ka bawlo ong ba ka jing yeshun ba ka jing snam ha ki imlang salang ha ka reason shar pat ba ki dei ki ba pendam jur Modi ula pha ya ka jing so lem sha ka long yin jing ki brio ki ba la du no yala ka jing em ha ka ni ka jing thambor ki le no bat ula ket bok ket rang ya ki tu ki bla man saw ba kin yo klo ya ka jing kot bat ula ong ru ba Kari India ka don ha ka liang jing ki pai ba ka New Zealand ha ka ba kum ka ni ka por ba ki mar ka jing e ka election commission jong Kari India nen ka si ka khot penlong jing elang rengkat ba ki tna trikam ba per halor ki kam sentian na ka benta ka election ha New Delhi ha ba kren ha ka ni jing elang chief election commissioner Sunil Arora ong ba kadai ka benta ka bakong san ka election commission kat kum ki kendon ka ritis in charge jong Kari India bakan penlong bat penyat ki kam jit nong mi khmat da ka rukom ka ba khoj bat ka balat lut ha ka bawlo ong ban penyo bat penulong ya ka bakum kani ka thong kalong ka jing ka bakraw ka badan kam banjab ha ka risin shat pat ba ha ka badan ka jing pendan kam bakla leng ba ka bor pizza kham tam na ka bentaban kreng ye gi pat ba nong thap vote Arora ulo ong ba ka election commission ka kut jing mut ban bot perkheng ye ki kendon penya election bat ya ka jing penlut jong ki kertong bat ki seng san perthei na ka bentaban penlong ye ki election ki bejap Menteri ke Sarkar Assam ubalong ru convener jong North East Democratic Alliance NEDA Hemanta Biswa Sarma ulo ong ba ya ka rai halo ka Citizenship Amendment Bill on sa shim hadin ka jingi plijung mut bat ka jingi betlang habakren ni kinong pathay kubor ha Guwahati rengkat bat kinong elam jok Assam Gana Parishad AGP usar maulo ong babaro arteli kini kisang san perthei kata ka BJP ba ka AGP kimpat kelas setiaya la kanong rem ha ka bede ba ka ni ka bill bat ula ong ba kin se syong perkhat lang ha ka bani bet lang ka wei ka jingmut halor ka ni ka bill Amit Shah ubalong president ka BJP ha ka ri khot jingelang ya ka seng Assam Gana Parishad menta ka sngi nangta sabat ka kunhun neda ha ka si ublay ha New Delhi ha ka wipat kaliang president jong ka Assam Gana Parishad Atul Bora ula kentu kipat ba ban a jing kershan ni Narendra Modi limba ka vote ka jong ki na ka benta ka roi ka man jong ka than chete lam mi ngi President Kari India Ramnath Kovind nen kasngi ula aya ka kusnam National Grassroots Innovators ha Grambharti hajan kasnong Gandhinagar ha Gujarat ha ka ba Prakash Singh Raghuvanshi na Uttar Pradesh ula yo eka kusnam Lifetime Achievement na ka menta ki but thamai ba ula shem ye ki jat jing thong ba thamai ha karep karyang ya ka kusnam ladu ha ka Veterinary Herbal Medicine for Coccidiosis la yura da I Periya Sami Ramasamy na Salem Tamil Nadu hakani kasngi president kari ula pli padaru ya ka jingpen inam ha ka Festival of Innovation and Entrepreneurship ki phetwir be an na kasnong Bangladesh kilawan buhay snong ha khatri tuligi snong ha Lunglei district jong ka phangsathi jong ka jala Mizoram ha ka ba ya ka ni la pentip ka dorbar thawan jong ka te ka jala nen ka sngi la don chu sa khandai tuligi snong ki balawan buhay snong be an de ki bri ki benabar ki bamdan ye ki duler pensisha ki babyang la ong menteri ka tanat local administration uke lalren liana ha ka ba na pedeng kini ki khandai tuligi snong south lina ki la buhay snong be an ha
Aizol district lightly Champai kabaha khaput ba Myanmar but artli Hamamet kabaha khaput ba Jela Tripura. Nalor ki petwer be an na Bangladesh hakini ki khandai ki jaka lawan buhay Shillong ru da ki petwer be an na Myanmar Manipur ba Tripura la angshu shu ki khubor sarkar. Kani ka khubor ka wan shapina ka All India Radio Shillong. आखिर हम क्यों मानते हैं कि किसी से कम है बेटियां? आज जमाने में कमा रही हैं नाम जम के बेटियां। अंतरिक्ष हो या जमीन, पानी हो या आसमान, आज कौन सी जगह है जहां बेटियों ने देश का नाम नहीं लिखा है? लेकिन सोचिए, अगर इन्हें हमने शिक्षा नहीं दी होती, घर की रसोई में ही सिमट के रह जाता अगर इनका बचपन, तो क्या इतना बड़ा बन पाता हमारा जीवन? खेल, विज्ञान, कला, राजनीति हर क्षेत्र में लहरा रहे हैं देश का परचम, क्योंकि पहाड़ से मजबूत हैं बेटियां और उन्हें भी है शिक्षा का पूरा अधिकार। बेटी का मान, राष्ट्र का सम्मान। बेटी बचाओ, बेटी पढ़ाओ, महिला एवं बाल विकास मंत्रालय द्वारा जनहित में जारी। Kani ko All India Radio Shillong bat mentang ini beteng biang ki khubor ki berangsa. Kajing lang play jong seminar ka basiski halor ka phang kajing pun ko bor ki kinthai ling ba kajing seng ye ki kam ki jam kala long nim ka sngi ha ka ying tri kam jong North Eastern Council Shillong. Ha kani ko program ka bala penlong da ka National Commission for Women NCW da ka ji tri lang ba ka Meghalaya State Commission for Women lawan ni ranung ka ru da ka chairperson lembat ki dukhot jong ka NCW ki chairperson ba ki dukhot jong ki Women Commission jong ki jila ba phero pher ka than ste la mingi bat ki samla puli kan thai na ki college ba phero pher jong nong ba Shillong haba ai ka jing kran pli ka chairperson jong ka NCW ka Rekha Sharma kala ong ba wat la ki kan thai ha ka than ste la mingi ki long ki ba den benta ba ha ki kam kamai ka ji hanrei kim pat yo e ka jing pun ko bor ka ba pura na ka daw ba kim la ban yo ya ka hok nong kan ti bat kim la ban pendan kam ni penlut la lo ya ka pisa ba ki yo kamai kaseng National People's Party NPP kalarai ban pening kertong da ka MP Barim ka Agathas sangma na ka benta ka tura parliamentary seat ha ka election Lok Sabha ka ban longshen yakni ka rai la shema ka jingelang ka Central Election Committee jong ka NPP ka balalong ha New Delhi nin ka sngi la ban pun kenau ba ka seng Congress kan pening kertong do menteri rang ba Barim ka Meghalaya u Dr Mukul sangma u balarang ba bha ha ka san pirthai na ka benta ka tura parliamentary seat ha ka ni ka Lok Sabha election ka ban longshen ha ka wi pat ka liang ka seng NPP ka la rai ru ban pening kertong da u thangmen lien kipgen u ban ya aireng na ka benta ka Outer Manipur constituency ha ka ni ka election u district magistrate ka East Giant Hills district clear la penjari ka kendon iwe saw si RPC ka bamanai ki brio banra pisa palat eksan phozar tengka ha ka te district bar kani ka adong kala trika mardor kum juru district magistrate jong ka East Giant Hills district clear ula pentri kami ka kendon iwe saw si RPC ka bamanai ya baro ki kertong ki bani aireng ha ka election batru ikinong kersan jong ki bakim dei ben tho ni ta ador AA ni wa ikinu kunu gijing pen bena ha ki kenro ni hi jakapat ba kum thop ru ha ki surok ni ki lengti singkin ka semi final ka baar jong ka Mountain Invitation Football Tournament 8000 khat pra 8000 khat kandai ka bala penlong ka Mountain Sports Club kan long menta ka sngi ha ka ba ka jinge khon kan ban poi sa ka final kan long ha pedeng ka Meghalaya Police FT persha e ka kunhun ka bala long kala adu haus nem balala ka Eastern Pirates FC bat ka jingi le kai kan long ha ka Maupulun Mini Stadium Mountain hajan ka snong makorwan u General Secretary jong Mountain Sports Club u ba binong se yulong ba kani ka jingi le ka ba menta ka sngi kan nong ka ba itinat ba namar ba baro artli ki kinhun ki bani khun ha ka lempung ki long ki ba khlan ha ka ba ki rang le ka na baro artli ki kinhun ki de ki beje le ka ni ki football club ba per ha ka jela ka kinhun ki nong ket jingket ya ka bala tip ka auxiliary labor corps ALC ka balong ka mati bedang sa jong ka sarkar phareng kadang yai biteng ka jingtre kam ha Arunachal Pradesh kam tam ka por election na ka bentaban kit da ka met ikitiar pendan kam ha ka kam thep vote bat ban pen poi ki kor EVM shigi jaka thep vote ba kendong tam jong ka tei ka jela wat la menta kini ki ALC ki latre da ka kam ka balong tang sipor om kum ki balabat e ka regular post kato kani ko khubor lakot ko bala wan shapi na ka All India Radio Shillong